ngapde surbai pi ki parlo ki bistana don page yak de video ha ka channel hadin balas suspend sak ni ka way rai ka PSG na ka mita Lionel Messi hadin ka PSG ka suspend Lionel Messi na ka double leg Saudi Arabia akbol Lionel Messi uklem pan jingbit na ka club PSG kumta na ka leng ka PSG kala rai ban suspend yu haki artli ki chingele kai bat kata ka chingele kai persya ya ka troes haka pratarik menta ubnai aka por khat ar kat san em bat sakwe ka chingele kai la suspend Lionel Messi ka chingele kai persya ka aja sio haka khat sau tarik menta ubnai haka por khat ar live em susu ka PSG kal penduru ya ka jingsu jung menta ubnai bat sakwe pat ka PSG kala rai na ka betau Lionel Messi hadin mo lech Saudi Arabia bat kata haka ba ka PSG kanom tresu ban continue bang ya ka kontrak jomu bat ka club na ka mata ka ne ka ayom mele kai ka ban sawan te parlok hato pisau kumno ya ka ne ka jingrai jong club PSG pila ban jubab leng ba ka comment jong pi ha ka ne ka video te parlok tang ne ki kubor ngai pila sautu ngin second du ha ka wi pat ka video ku blay shibun